các tiếng cái trong Blei gong tuyero U Trai tu pi kisakri U Trai tuyero ya ka kerteng U Trai long bala kyrkhu ya ka kerteng U Trai nado menta bad hala karta ini le lang khmat jong Blei ha ka jing duai atrai bo Blei jungi baham neng yuan banai ti khmat ka jong me bad banai ngo emiro trai ka jing kyrkhu kerdo bad ka jing sha sngewbha ka jong mero trai yangi wei pi wei kum ki sakri ki batlat man yo ban kieu ha ka yeng ba kantang ka jong me ban sakri ban penan buram lingba ki jirwai ji pulena ka ting jong Blei jing ker pat lingba ki jing duai ki jongi bad ro ka basngap ya khubor ka jong me lingba ka ting ka jong me Tadama bro try kirang kang ki palat ki bangi ji so si ya kamon ka bakhoj ka jami palong yingi ki bakhoj bat ki babet bangi wan hapo jong ka yeng ka bakantang ka jami kini ki pan tang jus ka try amen ya so lang na ka jirwai ka ba shispa andru pulai na batmai bat shispa san phundai na brem shispa andru pulai na batmai bat shispa san phundai nagabarem ngiwan ya seng da jing sokmen ban yero yawnong penem da jingien bat ka jing sok jai hakmi ngiya yarwai baroh sawli khat lembat kharas ka jirwai ka ba shispa ndre pulai Sing touching smokemen ban yaro ya Nongkren I touching in pan catching sung jai hak mi U Trai
Jingiaseng Sngi U Hashua bangin lang khmat jong blei ha jing duai an pasngon pi naga shiti ka jong Paul se kinong Ephesos kalnong ka basan ka khot ka bakhat san khan riu bat khan yo ka shiti ka jong Paul se kinong Ephesos kalnong ka basan ka khot ka bakhat san khan riu bat khan yo ki kan tien ki bong kum ni to khmi ba te kum no phian kum ki bom stan hanrai kum ki bastan da kaba sius pa ya kapor naba kini kisngi kilong ki basniu naba kumta to wat long phi ki babiet hanrei ki ba shemphang ka kamon utrai to je le lang khama jong blei ha jing doi atrai bo blei jungi baham neng sei sien pat ngiwan ban aingu ya kerteng ka bakrau ka jong mero trai ya jing read jing da jing sumar ka jong me yangi ki khon ki ba me melasius paru tra ha ba mela yelami ki ni chat ki batrot ki jongi bangin yo ban kio kani ka yeng ka bangantang ka jong me man yo ban ye seng ye slok rangkat badu pailang jong me ro trai hoi ro trai ngi don ya ka ban pendap shibun ba ki ban tangi duai ro trai ya ka ba men kyrkhu ya baroh ki ban ta ki bangi de ban pendap ni ba jong ni ka por kyrkhu ro trai wei pi wei ki bang ngi hap ban le ha ka jingim ka jongi ro trai kerpang ro trai ban kan mau ya la ka jong ka balang ro trai ka ba hang ni ya ka ba ka don ya ka ban ta ka ba khrau ban pendap ya la ka jong ka kamram ka ba mem la benchet ha ki terpeng ki batlot ki jong ka ro trai kyrkhu ro trai ye ki project ki jong ka ro trai ki ba pher ki ba me ro trai mela IT ha ka ro trai ya ka ba ka de ban pendap kyrkhu kerpang ro trai la ki jong ki syakri ki ba syakri ban penyan ban pentelun ya ka kam ka jong mi hapo la ka jong ka balang ro trai da ka met ka ba kot ka ba khya da ka jing start ka jing shempang ro trai ba ki nang la ro trai ban syakri ro trai na ka menta ka burom ka jong ki hi ndai na ka menta ka burom ka jong mi ro trai bat kyrkhu ro trai ya ki je seng samla ki seng khna ba ki seng kan thei badia ka balang hi baroh kiwei ki do khot ki jong ka ro trai nang yalam ma mi ro trai da ka bor ka jing ai ka jong me nang kershan ba ma mi ro trai da ka jing isnei ka jong me ro trai ba ki nang yat ro trai ha ka jing et ka jong ki ha ka ni ka perthei ka bangi ngi ha ban mat ro trai ki jing ki jing jinjar ki jing pen shoi ba ki jing pen kulumar jing mot ki ba pen thame ngi na ka wei ka por shwe ka por hoi ro trai iwan ban buti ro trai ni ka por na benta ki khot jong ka balang ki badan ha pedeng ka jing pang ka jing stom ki ba kwa dik ro trai ban kieu sha ka yeng ka ba kentang ka jong mi ken mau le mi kita ro trai ba men ta dak ti badan jem ngam ka jong mi ba kin yom mat pat sai sien ya ka ta ka jing khia ka ba jana ro trai ba kin yo ro trai ban long ki sakhi na ka benta ka kerteng ka ba khrau ka jong mi nang kyrkhu ro trai ya ka jing em ga jongi wei pi wei kat bagi nang yat asla jong ani ka perthei kyrkhu kerpang ro trai lau jong syakri ro trai ubadan ya ka benta ka ban ya sam nak tin ka jong me lingba jong ni ka por ro trai ke ro trai ki ba un sakren un sapet mi no nak sintur ka jong kin long ki ba persat an sim nak ka jong me ro trai haro trai amba kani ka khubor kan kren tayang ahi maroi henrei ro trai kin kren lang nak bentau phat lang u jomi ro trai nai kyrkhu ro trai ya por ko badang sa jong ka jingim ka jongi badela ka jong balang kini pan teng Jesus Christ trai amen te ni ka por ngan IT haka balang ban pendap ya ki kam juga ki parbagi be jong ka Balang Presbyterian Mawroh kiwei pat ki parbagi ne koi pat ki balang ki ba don ha kan ke ying bakantang ka jong U Blei ngai khu Blei pi ha kerteng pathiang tam U Trai ba nongkren I U Jesus Christ ngai khu Blei ru pi ki parnget ki bangla bandon ha kan ke ying ka bakantang ka jong U Blei
mereka pengila ruban penpoi ya kenika jing mani ba jing syakri yangi ha kenika no phai sngi link ba ke YouTube channel ke jing khulei ya pihak kerteng uji Yesus Christ kini kalong ka mission evangelism Sunday bat kum ka barang ni dap jing sngoukmen bangi don hapleng jongi ya Reverend Andrew Suiam I pastor I don haka Balang Presbyterian Mawroh pastor naka Kemeti balang ba nakabarang hibaro kiwei ngi piang sngewbha pi hakan kapor nda ka jingkmen ba ka jing sngo e kaba ngi kermen ba U Blei udah pen sngo hapling jong pi ya ka kubor kaba setang sibit por ngi sia ban skap mansa skor ka U Blei I bor pi hakan ka kubor kaba pen sam hangi khamtam e ngi ai ka jing kyrkhu kerdo ya pi ha ka barang ka pidon ban ai ke jing syakri jong pi ha ka tu ka balang ni ai khubei ru ke jing kesem ke jong pi ba pin yo mat ya ke jing kot ke jing khia na kapor shikapor kini par kalong ka jing pemana na ka Fernando Music School jong ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Mawroh ki kelas tonik salfa bat piano jong ka ni kasdam ki belasa nge no baro shikata kin sedang biang nadu ka khandai trik Oktober arja arhuai kata hanik sisa jan ke banwan hakikenta buka jurong ki classes kinong puli kin sngewbha banwan no syakan ki kelas nado kate kasngi ka khandai trik Oktober arja arhuai ki samla bagi khna ki bakar astem shaneng ki bakwa ban join thamai ya katonic salfa class kila ru banyo ya ki admission form na I Mr. Ivan Nongrum Secretary ke Managing Committee Fernando Music School. Ka fees kalong sanspa arpotengka shi semester kata nak benta ndru benai. Kapor banlong ka kelas kalong khandai bejim step man la kasngi sajjan. Kumjuru ka piano class nak benta ke bakhat saus nem shapo shinrang bat kanthei kila ban shim form Kenang ban la ban penbes ki kelas ke bathamai na kabanta jongki ka fees kalong 6000 khandai spa arpho tengka shi semester kata na kabanta ndriu benai ki kenta banlong ki kelas kilong shi kenta shi batch kaban sedang na duka por prabaje mestep hadu khat arbaje mensngi kini kilong ki program jong ka jeseng menta ka sngi Mentah ke janmit hakapor san baje janmit ka jingiaseng kan thei jong ka balang kan penlong ya ka jingiaseng yalap hangni haying mani kum ka jingle bakerpang nakapta ban rakhi ya kani ka mission and evangelism Sunday ka program jong ka kalong kumni inong yelam Mrs. J Karsano chairperson ka jingiaseng kan thei ibanilam jingruai Mrs. Ibas Imli Polis dang bat duai Mrs. Badari Kenti Nongkren I Jingruai Kerpang Miss Bapale Shisha Karnayor Bat inong ilap inlong I Mrs. Bahun Mawroh na kaliang jong ka jeseng kathei Balang Presbyterian Mawroh ka kerpat ya kinong syarai ki dikhot ka kamti balang bar ki bangeit baroh ban ne poilang sya ka ni ka jeseng ilap ka banlong menta ka janmit hakapor san baje ki program hakni tayo banwan kilong kumni lasai kasngi kata ka Southwick Oktober arja arhuai kablong kasngi ningkong nginyo ya ka jeseng sedang benai bat revival kini ka jeseng kanlong hakapor ndriu siteng janmin nong pulis sedang bat duai Miss Kenmo mi I walang hakamit balang kata hakan ndriu trik Oktober arja arhuai nginyo pat ya ka jekren play ya ka theme jong ka fourth quarter Oktober hado December ka theme jong ka fourth quarter ka kalong ka jingkhot sha ka jingkala ka bamut la shania kren ye kan kren play ka theme ha iwe ni tem sanjo ka balang temam san EW Karsa ano nong pulis dang baduai Mrs. Valerine Marbanyang hakamit sing sajan kata ka khandai trik Oktober arja arhuai Ninyo ay kajeseng duay, nong pulis dang bat duay, Mr. March Bonson nong pure, bat kamat jing duay kalong,
nakamta ka Good News TV. Hakani ka Sngi U Trai ka banwan kata ka shipodrik Oktober arja arhuwe I Nongkren I tememsan en walang temsan naga Balang Presbyterian Mawroh I baderu u moderator jong kamolai presbyteri. Hakapor shipho bajing in peteng biang ya ka yaki kelas jong ki riu khot. Bar hakapor lai shiteng jan mit pat nginyo ya ka Jingiaseng elab brapen bej da ka Jingiaseng kan thai Balang da ka Jingiaseng kan thai Phutmuri district ka Balong ha kan ka Balang Presbyterian Mawroh hakapor lai shiteng jan mit. Ka kelas suspension kan sedang no nado kanika Sngi U Trai ka banwan nado kanika Sngi U Trai ka khat new trick Oktober arja arhuai hakapor saubaje janmid hakanika por ngan soba pengkerpat yaki oshers jong ka Balang bekron ra yaki jingaingu bang sekerpat ya I Mr. WM Ramsdam mensoba ban penkentang ya ki jingaingu. Dagni duai long ka burom long ka jingu long ka jingero tangi ka kateng ka baim ka kateng ka bakrau bor bat ka berat bor baroh me penyo pa sa sisen ye kini kesngi ka bakrau bak bakatang e ka jangme abakum ki khun ki jame ngiyau ban wan hari ki yeng jame ban shakri ban mane ye ka kateng me jangme Baring aingu ime ko try namar ki kyrkhu ki bakrau yak me the wada pedeng jong jing sa jong jing im na ko ka sngi sui pat regi dang la ban a ko try jisu khniat e kini ki jing ai saka kam ko jong me tui sni ban pedang bat ban kyrkhu kini ki jing ai ba chanu ba ka Balang ka yo ban padon kam kini ki jing ai kalong ban krau yak hima Emmanuel ha kini ka kendo tu isne ban kyrkhu ya ka wei pagwe ka kti ka beliau benta ban no sakani ka jing sekri ka kam ko jang me banginang man roy halaka sngi ha ka jing jang ni ka do patu isne ban kyrkhu kerpang ko trai ya ka jing ba ka ba kejam sim ko jang e bangilawan IT ban ban bread ha ki kti ka jang me I dwai ko trai Jisu kerpang ru nam ta ki long yi long sem ki ba ma ki jing e ka jing kerdu ha ki jing ki sem ko jang ki me betip kambha nam ta jang ki ko kondan tu isne ban kyrkhu ban pendap yakir da ka bor ka jang me nang maglaban yo ban syakri meling ba ka jing ai sa ka kam jang me nang ba ka kam jang me ka nang yai roi na ko ka por skoi pan tu penyor wa hangi ye ka men sim jo ka jing e ye ka kam jang me banglaban IT khamba ko try ye ka jing jang i ka malang sngi sikin ko try ngadwai ne ka por nam tau syakri jang me yo ba melawan lam nang hari ni ka Balang ka jang ye ne ka tu isne ban kyrkhu yu bak eke baroh ka jing kren ka khubor ka tin jame kalong sisa ka jing ba mana ya ka jing jang ka trai baling ba jang ni ka khubor ka trai kanang yai tei ba kanang yai pensan ya ka jing long jing em ka jam sim jang i nang mila ban job ya ka jing le ha ka ni ka kendo tu kyrkhu ka por badang sa jang ni ka jing sekri jang i yai ti kini ke baroh ha ti jang me ko trai pedang kini kijing doai jengi mabru iki pop ku jengi ipan ngidem ngingo yakini baroh haka kerteng jeng uji su amen. Tementang ila poi syak betah abangin sayo sngau pat ya ktien ko jong blei abangin sayo ban ya selok nak ktien ko jong blei tentre haswa bangin yash an sa shim ya ka benta bangan ya selok nak ktien ko jong blei ngi ya so lang nak ni jirwai ka ba shispa sau pui nak thamai tang nak ko jirwai ba thamai ka jirwai ba shispa sau pui bet yu sambai ba bha bet min step min singi ban min miet bet yu sambai ba bha ka ktien jong blei
bet yu sembai bapha haki khndo ki basei so bet yu sembai bapha ka ktin jong blei artli kit khot lamba khoras ka jingruai ka shispa sau phui Ben yu sembai pam pam ben men sngewbha ban men min ben yu sembai pam pam kak tin chong U Blei ben yu sembai pam pam haki ken dau ki basei so ben yu sembai bapha kak tin chong U Blei ben yu sembai bapha ben yu sembai bapha ben yu sembai da jing yai sham ban jing jem nu when aku bol gospel banjing ma halon ting na ben yu sembai bapha kak tin jong U Blei ben yu sembai bapha haki chan ben riu kapur ben yu sembai bapha kak tin chong U Blei ben yu sembai kak tin lem jing thong bia hala jing ben yu sembai ma kak tin chong U ben yu sembai bapha ben yu sembai bapha ben yu sembai jing yai sham ban jing jem nun ben aku bol gospel ban jing ma halon ting na ben yu sembai bapha kak tin chong U Blei ki para nong sharai ki belong ki temen masan ki khot ka komti ka jong ka balang ki long kmi ki long kpa rengkat ru ki para samla berkat bala bandan hakani ka por ai ku blei pi hak kerteng ka bathiang tam ka jong trai jugi U Jesus Christ hon ngalau juan teng hakani ka balang andrei kani ka long ka sin ka badingkong ya ka bangan yo bani sementa hakani ka jeseng ka basibaje rengkat bat pi kum ka balang hi baroh kawe ha ka bawan ba ka sing bani kong ngawan ha ka jeseng samla ha ka por riu beje ka de ka youth sunday ladang maklam nga banai ku blei ya ka program committee ka blakan mau ya kerteng ka jonga ban bu banai bentalem ban yo ban ya syakri lam rengkat bat pi kum ka balang hakani khlemat lingba ka phone call ka jongi pastor ibla phone yang ala bun banai ba bailaong pastor long nem ba pinwan hakani ka balang ka jongi hakani ka sngi bat ngaru klem dak kernga klem dak bun ktien nga shuang ba hot ngalapen kongo yelde bat kumni hangni hakaba nga don rengkat bat pi ban yo ban selok nak ktien ka jong blei bat ru ban yo ban ya syakri ya kerteng ka bakrau ka jong ngawan raru ka jingkhu blei na ka balang ka bangang adon ka balang maulai
kaba baroh ngingi tip ngi itu bat ngamlong nongwei shu hiro hakani ka balang namar ngidon hakaju ka presbytery hendrai tangkum ka jipani thu kumbala pani thu dai temen besan men ne baka kerteng pura jonga kalong Andrew Suiam ngasyong ngasa hakasnong maulai nongkwar bat ngadon ladon lakajong ka yeng kasam ikun arngut bahe usenrang beret di kentai bat ngabu ka jikar pat khma ka jong pi ya kaba pen kan maulem ka yeng kasam ka jonga ka badang lung ha ka jinglong yeng long sem ka jongi ngimpat dasan bha kum ki long kemi ki long kpa ya ka pen kan mau yengi ya ka jing duai baru bangin nangla rot ban ai ka jing syakri ka ba khambha nakamanta ka jong trai kan rat ujongi ngamtip satang katnu ngalaban im hakani ka sla jong ani ka perthai kelawan long katu ka jingja ka ba menin ka ba artli ki jingja ki ja ka wei ka kali ka ba hapor ba kadang yan ka bathai ka kemding ubanya ya kata kali udo no ya ka jong ka jingim hang tu hi lawan long ro kum katu ka jingja accident hajentru ka ba ka wei ka kali ka ba ya nasini silyang ka jom yo tu divider ba kali tanra ya kata ka sumo bawan persya na ko ni ko pat kalyang ban ngiyo sngo ya kata news ba kitu ki ba syong khmat kila khamjur ka jimun saw ka jongki amla bantip wat unong le bortong bo pauna ma kani ka pertero umla bantip lano kata ka sngi ka jingkut jong ka jingim ka jongal ni ka jongi kanwai imla bantip lagi dangdon sesi banai ne imla bantep lagi dangdon sesi snam ne imla bantep lagi dangdon sa sansnam la nin riu snam imla bantep ya kata kawai pan dei tang U Blei ubatep ya ka jingim ga jonga ba ka jongpi ya ka jingim ga jonga ba ka jongpi te kumno mangide ban em hakum kani ka por ka bamenta ka ba kaktien nangwei ka ong make use of it tu pendan kam bahaya ka musin ngiklet teng ngi perkhat ya kalawai ala syai ke ka banja ya ke yang kasem ga jongi oh bangi la le kum ta kapor ka baladep ngiklet ya kani ka bamenta ngi fokus ya ki ba empat sim la jia lani ki baladep jia ro Teka ketiang ke jong Blei kadi ka tu ka benta ka bala puli na basdang. Na ka kita ka shti ka jong Paul sikinong Ephesos kal nong ka basan ka khot ka ba khatsan khan riu bat khan nyo. Ki kentien sai siangan puli biang kum ni. To khmi bha te kum no phiat kum ki bom start. Hanrei kum ki bastart. Da ka ba sius pa ka khot khan riu da ka ba sius pa ya ka por. Na baki ni kisngi kilong ki basniu na kadkhar khanyo na bak kumta te walong phi ki babet hanrei ki basyampang ka kamon utrai ka kamon utrai ka baningkong to khmi bha ya kalanti ka bapiat to khmi bha ya kalanti ka bapiat hang ni upolwang to kami ba ya kalanti ka bapiat kaktian nong wei kong walk circumspectly ya da tho ni hasor balabon balat kali abang ya da surok ni da pet saneng ni da pet sharom yo ba kumno ladang ngimlap bayoi kawan ka kanur kanu kali katera kadi hang ta ka bau polwang tu ya tu dak mi bha ya kalanti ka bapiat kelaban long ro mo la don ki breu ki badang rep ki balet syak pentor anda ladep tung ba piat bha ki ster anget bon na pleng jungi dang tep ki ster la da piat bha pinum hab la da pimyat bha pilaban betuj la don ki pentor le ki hali ki bakham kti laban ngam hadu sengkai
Yang upol wang tu kmi bahaya kalau ti ki berpiat. Lani hariat menong aktian mentah lada village trekking. Ada village trekking. Haba village trekking. Piaban kmi bah ya ki jam ki sisi ka jing jam ka jong pi. Si jam lada pi bakla. Pila ban hap syariat. Ban lada pi hap syariat. La ban yam. Berkata ketika bau pol uang tu kmi bah ya kalanti ke yad ke jong pi handai bun sin ngile ya ki ai ha ka jing kerke ni bam ja khlut hadien bangilal dab banle ki ai ni sababe kala ni rai khlam da perkat ni keren khlam da pusan ni dom ya ka bangim pat dei bandam ya ka bangim pat dei ban tep ngimpat tep ya ka daw ni kloy ban bisyar ya ka bang ngimpat dei ban bisyar ni kloy ban jubam klempat sngap lot ya ka jingkeli upol wang tukmi bha ya ka lentiat ke jongpi hakani ka imlang salang ka bangingi ementa ka bangimla ban tep ka ei ka bagja ka babun sibun ki jing ki jing janjar sibun ki jing penthame kiwan banan shop aki jingmut jing perkhat ki jongi upol luang perkan mau lingba kani ka tiang ka jong Blei waktu kami bah ya kalantiat ka bapipiat kum kita ki khun kestan ki bau tra jong Jesus Christ ulah sius pa yang apa dia pi kani ka Sunday commission and evangelism Sunday Utra jungi Jesus Christ commission ka jongu kalong ba un ya ka khet nangte na beneng ban wan shani seperti ban sius pa yang ha ba de pi bar ke evangelism ka jongu kalong man penbena ya kata ka khubor ka baba ka evangelion ka ba ka tien tan rai ka wan evangelion hak tien pharang yong evangelism hak tien kasi yong ka khubor baba ka ka mission ka jonga ba ka jongpi kum kita ki khun Kibala sius pa hak kerteng jong tra jong Jesus Christ. Hatong ikmine me kalanti ke bangingi yan. Hang ni hasla jong ni ke pertai. Hateng ipadon kam ya ka kerteng ke jong Blei tang nang ka bentaban mentoy yal di simet. Ban ngangit scam pisngu tho ya kata hakani ka por ka bamenta ka bangingi em. Ni penerkam ya kerteng jong Blei tang nang menta ka mentoy yala dia. Nanti tu kena IP ya kawai ke jingjia ka jong wei urang ba ubala anong no utemen bela no bakar ta menta andai wang yu tu kena yang ha kapor banga ngadak sudah ban pule ka bidi banga juli song kai ba badu itu kena yang wang ba ngasay wang ngasay khot pait ngau pait pi lalong officer pi suk ba ka jingim ka jong pi menta pi la song ta kamot pemdan jinginjar ikon kikseu ku jong pi kila he pila song hayeng wong em ang kadon kawi ka por ka ba ka jingim ka jonga ka banga ngahapan peni yala ka jong ka jinglong kestan ka jonga long ba ka banga dang song ha office u itu kana lawan ka telefon call jong wei UMDC la phone you phone wang ei ba la khot eu da ka kerteng matre hang ta wang khot balai mempelat chu ya ka bel jong utu breu jong baterai hapo ka department ka jong me wang ta officer tau pait wang ngan pelat kumno haba uklam pendep ya ka kam ukam tre ya ka kam kumno ngan pelat ya ka bel ka jong u wang em memtep ngadai wei wang medai wei wang ta officer ngadai UMDC bat ngala ban transfer ya me syakanu kanu jaka me kwa transfer segaro bat ke ka jubab jong tau pait wang ta orang ba wang transfer yang sanu ro transfer ya ketulop jong ala dap sanction ka sarkar ka de ke ka bang ade ban yo ngan yo kat tu nganum yo tam ladang alet sagaro nganlong officer hi ladang alet sanu no jakaro nganlong officer hi
Andai ganum le ya kata namar balai bangang adai ukun ubalasius pa hak kerteng kajong tra jong Jesus Christ. Tahu MDC kamong syuk nomno wang yakran ban me pay ubu no putuk ya kafon. Kami ba ya kalentiad kajong pi kum kibastan kum kibamstan ngiem hakani ka perthai kabasniu hadu kata ta. Bat kadang kawai ru sakoi ka jingjia. Badang katu kani por wei urang ba ubalong hiru ofsa ya tu kana ya kata wang ngawda ngatre kawai ka department. Bakata ka department ngadi ban pet ya ka kam pisa tingka. Balong lawan ka phone call no chief minister wang sanya ka tu ka kot ba khnang bang nyok ban throa ka pisa. Wang ta urang ba ubalong syakri jong Blei wang ehang ngam tre ban san. Pitep tang hadian arsngi syaweng ya ke portfolio ke jongo. Bab syabu no syawe. Kani ke perthai ke bangingi em. Ki kwa banyak le jaktung. Na ka taman penjat yang ngaba dia pi. Ki babon na pedeng jongi menta ki bangi trei ya ki kam sarkar. Betrei ki kam na jong. Ki babo ya ki dukan. Wat ki baktrei ya kam ke jong Blei. Ni kami banem ya kalentiat ke jongi kum kita ki kun ki belas sius pa hak kerteng ke jong trai jongi. Ni kami banem ya kalentiat ke jongi. Kabar sius pa ya kapor sius pa ya kapor kerkhot bakan rio. Sius pa ya kapor na ba kini kisngi kilong kibasnio hangni upol wong gidan artli benta kapor banlong jeseng ipelong kum kabalang kajong pihang ni pipelong shibaje bat labo ya ka ba de ban penwai hapo shikenta de banwai arbaje lani artam kapor banwai jeseng kapor banlong school kata kawi kapor andai kani pat kawi kapor kabau polu yetu hikai yang apa depi wang sius pa eka por ke jongi sius pa eka por ke jongi man sius po kamut ke kabu ke bangingi olat menta kat bangingi dang em hasla jong kani ke pertai kidan santali ki benta ki bangingi de ban sius pa ya ke por ke jongi khnang bakajingim ke jongi kan long balance kabangila man sngewbha U Blei kabenta banikong siuspa ya kapor ka jong pi U Blei sius kabar siuspa ya kapor jong pi na kabenta ka yeng ka sem ka jong pi siuspa ya kapor ka jong pi na kabenta ki lok ki jor ka jong pi siuspa ya kapor ka jong pi na menta kakam nga ba pipitray barkabasan sius pa ya kapor ka jongi na kamenta yaladi katno kapor ka bangingi sius pa na kamenta ka jong Blei tang ini si kenta bangiwan man syakriyak po kani ka yeng makanta ka jong Blei ndaladep nang ni baroh si teo ngile kat bamon ngiyad hala ka jong kalenti ka jongi ndalawan ka sandi sukan de threat ada yang ngadi ban jeseng amar bakala de ka rutin ka jonga ndala syakri palat U Trai kelet penban ya la ka jong ka yeng ka sam kadan kawai ka jingjia kabang ngadi tu pi kalau ka jingjia ka pasusi si syahdo kata-kata ka ba wei parok jonga ubadeu syakri jong Trai ubalong pastor ta nomor bo it palat ban tre hakam uklet no ya la ka jong ka yeng ka sam ka jong u ba hadu bakalok ka jong u ka pite pla bun kam sha ba palat hadu phem tip shu ka yeng ka sam ka jong la de menta kata kalong yeng long sam kalong yeng long sam ka ba pat ka ba pra kila divorce di nomor kani
Kamu puluang sius pa ya kapor ka jong pi. Namanta mensyakri ya U Blei. Nakamenta mensyakri ya kayeng kasem ka jong pi. Nakamenta mensyakri ya kilok ki jor ka jong pi. Nakamenta mensyakri ya ka kam ka jong pi. Nakamenta ban penhonro yalade. Teng kibun bun na pedeng jongi ngilap miet mentali labun sa kinong kwai ngamong ngali kwai ndai labun sa nong kwai labun pelut por sa jaka kwai la kelet no ya kidlok kijor la kelet no ya kayeng kasam la kelet no yala dia la perkhat pelat yala dia ndai la kelet no U Blei sius pa ya kapor dakum no bangi sius pa ka sius pa kamomot kapor kalong kerki adu kata-kata ladangim sius pa e kapor nang kabta kini ki santali ki benta ki jing menjongi ka jing sneu kelawan lupa ladangim la ban penbet penbiang la ka jong yang sam latib lupa ba ka yang kasam kan pait kan pra mentale nado bawan kani ka phone ka banganga jukhat ka phone bangi jelut nak kami ka por ngila kamplut por kani bunsin ka sa yo warning na ilok pite lamir stanga bat ya ka phone su jelut baroh sngi pim tip shu ki khon kiti pim tip shu ya ka kam ga jam pim tip shu ya ka ei bade ban le ro ban ngait scam bakata ka de ka jing tha ka jong U Blei ban kan tu ling bai lo ka jong ban pen kan ma ban pen bedriu ka banga ngade ban syakri na ban ta jong kiniro ade ban ai kiniro ka jing sius pa ka jong i ka por ka de ban long balance na ka ban ta ban syakri U Blei na ka ban tan yala ka jong ka yeng ka sam na ka ban ta kilok ki jor nakamenta kakam kajam kajongi nakamenta yala di teng don pat kibong banganga lali trei baroh sitayo layu menta sonde ngalit kwai ladi ngan syong hayeng asapet pat akan igawi pat ka sonde bangan jeseng sius pa ya kapor upol upan kan mau yang ngab depi kini kisngi kilong kibasneu hadu kata-kata kadon kawi kalong yeng kawahang ni hamolahi laong bokpa ulakre lakrum hapo kamra lajong andau ladap krep man krum wong ban mi ban litrei mas mi nakajingkang ukun labat upada katari unyet yukpa kanro bu dakatari narni rendang wong ai pisayanga pa san hajar tingka ukpa usupet yo tau khon nang man lei banse ya ta pisana mar balei mau tau khon jong ungap hakajing di drugs bat langop adu kata-kata banse banthom ya kasang kini kisngi kibangi ngiem kilong kisngi kibasnio hadu kata-kata katno kapor kabangi pelan nakamta kikon kiti kijongi kanero kalong kajing kai nakamta yang iwei piwei bangin nang ban sius pa kapor kajongi ban bate kapor nakamta ban syakri U Blei tang ban su syakri U Blei ban pelut por hakaba syakri U Blei kad ba kayeng kasam kapat kapra tang ban syakri U Blei man kelet padi kilok kijor kijonga tang man syakri U Blei makalet ro yaladi handai sius pa ya kapor long kibanang ban bati ya kapor bakhanang bakata ka jingem ka jongi kanlong ka jingem ka balong balance khnang ba kidi ki jing snio kinumla ban shop yangi kita ki kersan kiba lapan baptes ha kerteng ukpa kerteng khon ba kerteng ban siam khon kabanta kabalai kadai gitu kabanta kat khot kabak khat nyo
kaba le ya kamon ka jong Blei le ya kamon ka jong Blei kintin ki ong kumni naba kumta to long phi ki babiet handrai ki ba shampang ka kamon U Trai kamon ka jong Blei ka long kum u kompas nang no bangi de ban sedang ban yat hang no bangi de ban penkut ya ka handai bon sen bat ngile ya la ka jong kamon ka jong i niklet ya kamon ka jong Blei niklet ya kamon ka jong Blei bat ki kata kamon ka jong Blei ka wo pol kren hang ne ka baningkong iet ya lau paramarjan jong pi kumba pi iet ya la de iet ya lau jong paramarjan jong pi kumba pi iet ya la de lani iet ya la ki jong paramarjan ki jong pi kumba pi iet ya la de kanungut na pedeng jongi ki bala la banle yehi na kabanta kani ka pandemic kitu ki paramarjan kiba kim sumwan ban ut ban nam re ki bangi tep ba kidan ha pada gajing kajing janjar ni kloy ban kene ra khti ka jongi kanungut na pedeng jongi kiba kloy ban let khli ya kum kita kilong yang long sem kiba mahat ya kum kini gajing ba kidan ki long yang long sem hadu mantaro kim patla ban khikle ni nyam ya la ki jong ki paramarjan ki jongi kata kadi kamon ka baningkong ka jong Blei kadang kawi ka sien ha katlang kani katlang ka beladap but na justnat ban namar ba laju hikai dai mei ban jubu ya klong Horlicks si bo mo manjwa ban pelang pisah kutia hai klong Horlicks mentati dan di klong swingam di klong kat ki badan ki klong ibu na lah ha bakut kesnam ni jubu itai pisak tia ha bakut senam ngong yu tau kun bahe belada prasnam ang kun kani gadi ka pisah bangi pelang ti pikwa thiet yu kata kadi ka jing temu ka jongi kum kimi kipa pikwa thiet yu namad la dan siklong la bon ba ti pisak tia tapi kuat thiet jingla ka yu ngidang perkhat ba nong thiet yang kata ka jingla ka la ni thiet yang ada ka jingbam la ni thiet yang ada pizza kumta ngidang kata ka jingmo perkhat jongi kadang khmi enti kumta kum kimi pa pitep kai ka bau niu khon ujubam ka penkendet sisa yang kai ka bau wong let's go and give it to the orphans wong yang in lit ai sakitu ki kon swet but utau khun badang prastem lalong bau sim do ternam tiet ya ka jibut perkat jonga ba ka donot ka jonga kumno bau niu prasnem ujubab ya kata ka jubam ka ba penkendet benri nga ka ba ngangam simpoi perkat bau niu khulong ujubab ya kata ka jubam am simpoi perkat hadukat am simpkot kata ka jimut perkat mangan le kumta dan na pedeng jongi ro wah man katlang ni juthiet jan chit nab badi ki jan ki barem bonsen ni buri yaki ni khliap yaki ibu hak senduk ki jongi ki don ki long yung long sem ki budan kam ni ki tu ki jan ki nab ki bam dan ya kalat ban thiet ki jan ki nab ki bathmai andai kat nungut na pedeng jongi ki ba sei ki tu ki jan ki nab ki barem bong he simpong no mapi namar bakhriat simpong no mapi nang mapi nyo ban let ban sakri yo sakri yeng ka jong trai simpong no mapi nang mapi nyo ban le kemen parakna mano na pedeng jongi ki be i ya la ki jang ki jong ki paramarjan ki jongi bunsien ni le tang ya kamon ka jongi kabaar iet ya U Blei dak donut baroh dak jimut jemperkat baroh padak dak men siem baroh
U Blei dak jing mo berkat baroh dak donot baroh badak mensim baroh nengi U Blei tang nang ni nas remiang sentur kata kali kamon ke bahar ke jong Blei kamon ke jong Blei ke ba ukwa yang ni kom ki khon ki bela suspa jong bagin u dak donot dak jing mo berkat bat dak mensim baroh ngile neam kum kita ki Kristen ki basisha utra jongi Jesus Christ uhiar nang katai ka khet beneng bat ushim ya kani ka benta bat kapoi ka por ya u ba ukwa ban ino ya kani ka mission ka jongu ukwa ban ino ya kani ka benta ka ba udi ban pendam hanrei namar bau palat ya Blei dala ka dono dak jimuj perkat ka mensim baro usha ban yap alor ka ding pana ngamtep taka jingyal lenti ka jongi kabakum no kata ka jingiet ka jongi U Blei ngi peni haki lenti ki sengken ka jongi haki kam ki jam ki bangi ngi trai haki snong ki thau ka bangi ngi em yat yeng kata kalong tang U Blei hu bala bantep yak ke jingmuj perkhat ki jongi ki jingsngo ki jongi lada pikan mau yo Thomas Dorsey ubathau ya katu ka jingrai precious Lord take my hand lead me on let me stand I am tired I am weak I am worn through the storm through the night lead me on to the light take my hand precious Lord lead me home fitep ka dau ka ba lami ya kani ka jirwai kami ka dau ka long ba U Blei ushem ya ikon ibadang sukha hadin katu kat ni kanta la shem no ya kalok ka jong uro ude usyakri ubapawnam jong Blei ubale lot ya ka ba U Blei ubthayu handai U Blei ushem no ha kash khlamat ushim no iki khon ye khon madang sukha bad yakalok nak jing im ka jongu bad ha jing ya ndi ka jongu kat baw dang shong ha koi ka sngi ha kamra ka jongu udang ngatai ki jing kali ki ba per ki phalo ha ki jing mut ji berkat ki jongu kawan dani ki kentien precious Lord take my hand lead me on let me stand I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. What happened? Ki jing itu ko jong ka jing im ka jongu. Ki yong lang tari ki bawan len shop ka jing im jongu. Sim laklet ban le ka mon ka jong Blei. U pendem ya lade. U syakri ya lade. U syakri ya U Blei. Da ka donot baroh. Da ka jing mo perkat baroh. But da ka mensim jong baroh ladang ile yakini inget skam U Blei un kentiu yang ngaba de pi kumu kentiu yo Joseph naliu long shadu shakle un kentiu yang ngaba de pi na nang ti na po shate shajrong namar kata ko para bangeit beihet kaktiang jong Blei kapan kan mau yang ngau di pi to kami ba ya kalentiat ka bangiyat hang ni hasla perthai kum kita ki khon ki bla suspa ka jong Blei to suspa ya kapor ka jongi khnang bangila ban sngewbha ya U Blei ngila ban sngewbha ya la ka jongi ka sam ngila ban sngewbha ya kilok ki jor ki jongi ngila ban sngewbha ha ki kam ki bangi trai bangila ban sngewbha ro ya la de bat le ya kamon ka jong Blei khnang ba U Blei un kyrkhu ya ka jing em ka jonga ba ka jong pi kat ba udang pensa yang ngaba de pi hang ni hasla jong ni perthai U Blei na ka benta ka buram ka jongu amen
ila poi sya kabenta ha kabangin panwano ya kani jing syakri ke jongi U Blei un kyrkhu yang ngabat yang ilang baroh ha kabangila ban syakri ya u met bad men sim ha kabangila ban yat kata kalenti ka ba u hi kwa bangingin yat bad bangin ru ngin yo man pendep ya la ke jong kamram ke jongi kimba u la ban chet ha ka jingim ke jongi U Blei un kyrkhu yang ilang iwe piwe ngia solang da kani ke jirwa ba saus pa ar na ba thamai bad ka lais pa propsan na barem saus pa ar na thamai ba lais pa propsan na barem kesan ya da sumar jingma ka jan ha jinglet marwe ban ya wat slan ki jing pen choi kin wan ya le ban pen ngam bad ban pen ngam pat ya phi ha ka pop kesan ya da sumar jingma ka jan hadin kani an sakar i temam san Dr. Lamri in supply yang ida ka kyrkhu penwai Kristan yanda sumar jingba kajan hala jingle marwe ban yan ban slam jing pen shoy kin wan ya le ban pen ngom ban pen ngam ban ya pi ha kapom Kristan yanda sumar Kristan yanda sumar Kristan yanda sumar jing makajan jing ba yong ngin yanda sngewbha sun neng kayong dong iken sha shen ka yong jing dong ken wan di pen sa shong su ken jai ban U Trai Kristan yanda sngewbha Kristan yanda sngewbha Kristan yanda sngewbha ling ba yong yanda kapan tuwai pen maklajnai lada pem yai tuwai ban yai syarai pen yolan parlaki jing jong jing swai lada pen yai niskem hanjing duwai Kristan yanda duwai Kristan yanda duwai Kristan yanda duwai datin yoham yanda kajing kermen tang poi habneng yaki jing jing yam baroh laweng pen yo sngau kik
men bukan rancang Kristan yang tak kermen Kristan yang tak kermen Kristan yang tak kermen jing sumpen yo Barabangin semi no nakaying kabako kabakantang kajama blay. Ni ay ngui me ko kanrat na mamadon kan bangi no do basdang hadu kan kapor kan panuai no ingajing shakri ma try. Isnay ban pdiang ko try ke baroh gamla pendep kajing shakri kajing mania blay. Karapang ko try to kyrkhu pen kentang blay. Ya ka khubor ka tin chang me ka yos ngau lamo shakri chang me. Ingai scam ban ngi priang ko trai ka long ka khubor ka tin chang me. Ya ka bamala kren hapreng jong lamo shakri ba ko dor chang me. Isnai ko trai ba ka bor ka tin chang me ko trai kan yo la ka jong ka banta. Man ya lam yak sing ya lenti pilgrim kristan yang asla kana ka perthai. Menginang ya menginam yala menginam ya bakla hendengin ya ablai ki kristan ke basyarai ke baduai kristan ke bayit ko trai kumnong ya asla kana ka perthai nama ki bune la trai ki dong ki lat ki bala ban ya lamba klak ji alanti jangi hendrai ko kanran ngi duai sai ban bat skam ya ablai dagakti ke badan bor jema trai baba ngelaban ya rengkat ban me ko trai hapreng kijing ya lenti helke long kumno ru ablai kyrkhu ko kanrat lo jong shakri ablai isnai ha ko ta banang ayu kamet ke basyat ke bakoj kalong ye gador ka baki khon ke kiti ke inga sam ablai isnai ko ta ban pendon kamyu ko trai ha kano no ka banta kemai ibet ko trai man ra ya ke lama ke gospel jama ban pan benai ka khubor ka tin ka ching penimai jame ko trai hapdeng ki kanja benriu baroh kyrkhu ko kanra ngilang baroh laman ka por ki bas ngau ka bayos ngap ya ka tin jame ai ngimi nang ne ko trai ki baman kar hai ke badap kar hai ha ka chingai ai ka phalatam ka tin ka chama blai mangila ban pendon kam ya ka ken ko trai hang no ha ka bangingi don kom ki prelasil spark jame Sngau ko kan radia bangu ma ba trai ki pop na be ki nengi pangi dam ngatengu ji sunang penem page batu dai ro ka jingai ai ka dap yang dap ka hayu try nong penem Jesus Christ ka jingai ba ka ba mayan ka ba phala ka bam ju kala ka jong bleu ka pa na bam ju kut lam ru just lo ba tiang ka jong pasai bor ka jong tau thomai ka ba do bleu man sim ba khon ki ne ka jing kyrkhu lai hong we blai ken chong sa ban ngi kum ki khon ki bla sil spa ka chong ma ken chong sa rang ka do bat bangeit hang ne ba satlak ka perthai ki ba dem ba chakriyo blai ba em man ta hala kartaro amen.